Kuble phi baro hakne ka video ngan wada be phi ya ki kubor lai kam kata po West Khasi Hill District tisngo pha ban snap bat ban pe ya kani ka video na markin sadon ki kam ki balai kum ki medical health officer ki nurse nangta ki cleaners ki home guard bat kiwei tisngo pha ban pe ya kani ka video na do basdang do ban kut khnang ba phin tip ki kita ki post bat ha a phi ham ban tray dengan pleno ya kani ka advertisement ka DMHO West Khasi Hill recruitment arja absan kalak hot online application bantrei haya ka urban health and wellness center in West Khasi Hill district kata lengba ka office jongga district medical and health officer com member secretary DHS West Khasi Hill di pendap ye kini ki application kan kut hadu ka neutrik benai besau arajar arsan di sengobha ki candidates ki belak penbiang ya ki qualification lani ki kerdan ki bangan sabatai bat ngan sapsngo supi subha shim ya kane kalat kabu apply no na ka benta banyo ya ki te ki post ha ki te ki jakabalai ti ka ban ko kan dei ya ki to ki medical and health officer kita ki MBBS ka total number of posts ka don lightly but ki jaka bagan tray ki long kumne ki urban health center ki long kumne ka place of posting kan de hapo nong renyau sopian and maulendep UHWC West Khasi Hill district karta ka ba phila ban apply na ka benta ka te ka post MBBS kan de kat kum ka government of Meghalaya norms but ka salary kan de inrup hajar shibnai but ka qualification kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka MBBS degree holder from any recognized medical institution of India or abroad duly registered with MCI or MC. But kabar kan de yem ta ki post staff nurse kadon atali ki post place of posting lani jakaba pintre kan de hi hapo nongrinyau so pian ban maulendep jongga West Khasi Hill district but ka age lani karta ka bapila ban apply ru kan long hi kat kum ka government norms but ka salary nam ta ki staff nurse kan de arpojar shibnai but ka qualification kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka BSc nursing shushu ngine pe nak ta ka post ka balai ka bade jong ki ANM ka total number of post ka don lightly kajaka bantereru kandi hapo Nogrinyao Sopian ban Maulendep Joga West Khasi Hill District but karta hangneru kan long bay kat kum ka government of Meghalaya norms but ka jingsiu nagbanta kite ki post ANM kan de khanyo hajar sans pa shibanai but nagbanta ka qualification dan ne ka kerdan ka bapila ban apply kan de kito ki candidates ki bla pendep ya ka 2 years diploma certificate course in auxiliary nurse and midwife lane u ka de ban registered but ka MNC lane Meghalaya Nursing Council nangtang in page sa kapus kabasaw nagbenta ki helper kam DO ka total number of post ka don southly nagta ka jaka ka ba pya bantray kan dehi hapo Nogrinyao Sopian ban Maulendep jongka West Khasi Hill District karta ka ba pilaban apply kat kum ka government norms but ka salary hangne nagbenta kite ki helper kan de khat ar hajar shibnai but nagbenta ka kardan ka ba pilaban apply nagbenta kite ka post helper kan de ya gitu ki candidates ke bela pendep ya ka class 12 but kumjuru ka diploma certificate in computer application te pide bandon ya ka certificate computer but kabasan ni kabadi nam ta ki cleaning staff dan ki cleaners je ka total number of posts ko don lightly ka place of posting dan jakatri kan dia po norinyau sopian bat maulendep jong bat kumjuru pendengre jong ka West Khasi Hill district karta ka ba phila ban apply hang neru kan long hi kat kum ka Meghalaya norms but ka salary nang benta ki cleaners kan dei khandai hajar khandai span ru tangka shibnai but ka kardan ka ba phila ban apply nak benta ketika post cleaners kan dei ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 10 but kum juru ka class 12 but ka ba khadu hang neng ini pe nak benta ka post name jong ki guards lani ki bangi jutip kum ki home guards
ka total number opus hangni ka don lightly ka jaka ban treiru kan de hapo norinyau so pian ban maulun dep pendeng rei jong ka west khasi hill district jika age limit ru hangni kan de hi kat kum ka Meghalaya norms but ka salary na kum tai ki home guards lani ki guards jong ka te ka urban health center kan de shipo jar shibnai but ka kerdan ka bapila ban apply na kum tai ki home guards lani ka post guards kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 10 but class 12 pass thì cũng nó bên apply nang mata kiti ki post baper ti pila ban late lani pila ban download ya ka standard application ka bangan sabu hapo ka description box but sapendap ya ki details hapo ka application but salej ban submit ha ka office jong u DMHO jong ka West Khasi Hill district ha kiti ki sngi e tray nani ki porlong tray kata kat hadu ka neutrik menai basau arjar upusan ke di kelas dit hadu ka san baji janmit jadin ba phila de pan apply na kumta kiti ki pus baper ki ba phi bit te nagliang jong ka office jong ka DMHO West ka sihil kat sapentip ya ka tarik banto ya ka written test bat kumjuru ya ka personal interview te ya ka written test and sapentip ha kate ka sngi khaddu ka ba ki pediang ya kate ka application form but kino ki candidates ki ba pass bhai ya ka written test but ki ba shajit insai sha khot na ka banta ka personal interview ka ba an sapentip kham hadin Tena kamta ka jingtip ko ba kambania pila ban download ya ka official notification lengba ka official link ka bangan sabu ha ka description box jonga kata lengba ka DMHO West ka sihil recruitment arjar arpsan official notification sapule benia ya ka ni ka notification nang ba pin tip bat pin sungutu kamshai ha ka ba yade kumno pin apply bat ki e kita ki post walada pila dep ban page ya ka ni ka video ka jonga ti kermen pin shim ya kani kalat ka kabu wanum up hadu bahkan the last date henry hadin ba pila de ban page ya ka video jonga shim no ya karai lada pila penbit penbiang lani pila dep ya kita ki qualification ke ba katkum kate ka department kapan te late no ban apply namar kande ka offline te download ya ka application standard sa pendap bat salik submit ha ka office jong UDMHO West Khasi Hill District. Itang katahi kublay shibun ngin sa kendu biang ipi hakwe ka video bat hakwe pade ka kubor light kam.